Kei kata ka loka yukta. Ka terikam kumno kata ka loka yukta. Balai ka VPP ke yaki yakajing sya awing kam ki officer ka loka yukta. Lingba ki lat pathai khubor printing press ban media ngilaya banai khubor ki bahir halor kata ka jingaki jongka seng san prathai ka Voice of the People Party halor kata ka jingsha wingkam juborno jong ki officer ka loka yukta ti ka ikaba pin phalang pat yangi ki rupat ba ka pin sngo pat yangi ki rupat ba kalong ba kadai ka ikata ka loka yukta ti khnang banginya shailang shainga bangan pensai api kinjan ha kabai dei bat kaneka loka yukta kaba ngia kran pha ha kine kisngi ka loka yukta kadi ka shnat trikam kapla wanra kerpang da ka sorkar kemi ban pentrikam kerpang haman la ki jela ki badan hapo kari India hadin bala penlong anya kaneka loka yukta ak bat la ongru ba la hab banthung officer hapo ka loka yukta tangda ubreu ubam pat shimla don setia kanu kadak thobria ha ka jingim ka jong u khnang ba un la ban pintelun bat penyat yi kam jong ka loka yukta ha ka bai dei ban ki patba ban ki nongtri surkaru kumju ke yupan karukom trikam jong ka loka yukta de ka trikam ha ka banwan banya ya ki sabun ki sakhi ki satar ha kabai dei barka ujor jongki patba persha ya ki notri surkar ki bakan thop na do ka kerdan kabaran hadu ka kerdan jongki menteri surkar kumju khamtam ha kabai dei ban ka jingbam sam jongki ne ki notri surkar kumta kaneka loka yukta harinkar ki officer jongka bar kumjuru bar ki officer jongka income tax department bar kumjuru bar katanan anti corruption bureau kia trilang kumju ban wanra isakhi hapo yang dorbar ban lumya ki jit ki tanat brokhon ha kabai di bar kata ka jing ujor jong kirupat ba persha ya ki notri surkar ki ba shimanta lani ki bai don khati ha ki kambam sam bapher ha ka surkar chala te kaba don kam ba ban kaba khan por ba ban kumbala ongru khman ba ki notri lane ki officer jongka loka yuktaru kiri ban long ki bakhoi bar ki bompat shimla don setia kanu ka dak thobria ha ki rukom trikam ka jongki te palok ha kanika jikali bakham kongsan kalong ba hatu kanika jingdawa jongka VPP ban thungkam byang
Yang ni Badin ka jingbat jadi magistrate ya MLA juga mulai bad Dr. Ricky Singkan Lain kena yalam jaga pikiran bersama sangat menaiki magistrate kim simlasai ki banyaj bagi pulit ki labat nagabor ki hanya ajan di si office kada UMLA juga nang naksilangpat ulapay hangtay hapok sa sekretariat Sipang Radon jadinya bar jadi takti UMLA juga mulai Kencano ban ba nrak den khong no iki kambam sabor khot di tang de kini kentin na pen no arta kan ga videos ko jonga ban ngashi pen kan mawro ipi perlo ba sobha sia like share ba ya comments ru ya ki tisngo jong pi halor kan ya banta ban tang ni kita kentin ngan nombunya shu ban an pen no sunon kan ga videos jonga ban ngan sia kan du biang no hakoi pat ga videos betul mai jong kan ka vlogs ko jonga di tang ni kentin ai kubli ya pi baro